Ka khasi author society hakalai terik jemang kalayo banjit thamai yakinukit kam nakamta ka samoi trikam ju usnam arajar arpuar hadu arajar arpusan hakadorbar pelun kabala penlong hasinat college Shillong. Ki nongkit kam bathamai jung khasi author society ki kathup yo presiden lajit biang yo professor DRL Nonglaj, Vice President Dr. KD Ramsej, General Secretary Dr. KP Kharshiying, Finance Secretary Baprilishan Kharshiying, Treasurer Dr. Barika Krim, Editor Lajit Dr. Tomlin Lingshing, Basangut Kidkhot, Shaka Executive Committee. Habai kran berkinong tok kubor, hadin belakut kejialang, u Profesor DRL Nonglaj, uletu bakathong ba khmat, juga society, kalong ban buddin, ya kejingdawa ban penrung, ya kaktin khasi, ya kakarnet kebapra, jong karti sensyar kari India, bariaturu, bahkan salai chadalhi ban buddin, halor kane kabenta, nangta ban buddin, ya kejingdawa na kaserkar, ban penbit penbiang ya ka office rekam jong kaseng, ban pendap, ya kejing penkre, ya ka khasi dictionary, kapal ada ban sedang haus nem arajar arpuwei, lengba da kejing baitengka jong kaserkar jela. Ulapan benaru bakum kejing penslur, nakaliang ka KAS, kan penkuburom kerpang, da ka kusnam, nakamata kito kibapas bah, ya ka subjek khasi, haka BA bat MA. Ki kam ki bakongsan ki bangi la ya kren mene kalong ban budien ya kajing kerpat jongi ka sorkar ban penbit penbiang ya ka office rekam jong kaseng nomor kaseng menta kalong kaseng ke ba agasi sala kersan pisa ka sorkar kalong hi kum ka sahitya sabha kalong hi ka sahitya sabha po jong ka jela berakersian pisah daka sorkar ti kawai di kam ki bangi la ya keren kalong ban budin ya ki kerpat jangi baga sorkar kan aisu ki kamera nalor kawai kamera ka bakila ai mentang la don ka office tendai kampat bet biang ni don kam syu katugani kamera kawai pat kejing dawa kalong ban penyo no ya ka jaka ka bangi la bantai laka jong ya ka office rekam jong seng kita kidong ki atli ki kam ki bangi dai ban budin ban sorkar nata sakoi pat ka kam kalong ban pendap ya ka jing penpre ya ka khasi dictionary ya ka bangi ladap sedang nadu kene ka senam ka ladap da ka jing bai tengka jong ka sorkar Meghalaya le se halor ni ka phang ki runang rutep ki ba tebet ki ba simbi ka jing kitli ke bapura nam tagani Profesor Badap Linwar badi Dr. Barika Kriam kila ban ajikren kumno kene kam pelaya andai kedai ke kam ke bangi barai bangin pendap lakumno apo lais nam menta bahkan dan ke jingti aga jing speldak bat babuan ki benta ki bedai bat ka tin kasih nangta sakawai pat kalong ba ngin boden tenge ya kejing dawa jongi ban pendrung ya tin khasi apo ka kernet ke bapra kejing budin kan sedang hi nadu kene ka sorkar jela kejing leje kendo yo chief minister but yo minister ba pej ya ka political department ban nakaling ka sorkar rukin budin tenge bedai bat ka ministry of home affairs nakaling jongi ro kom ka khasi authority society ngi sahir cha nomba delhi ya keban budien hangno kene ke kam menta kadang sakut pada kabe de bekene kawai karai kaba ngirasin kaba khia kalong ban penkre ya ke jing lum jing tip kaba benia kaba ngila ban ongka documentation hak bedai bat ke ktien kumju bat ke literature kumju bat ke culture nang ta ki wei pat ki benta kum ke kam drodur lane ke art nanta ki wei pat ki kam ki biasno bat ka culture jongi ka kam penmi yakini ki film lani ki drama nanta shu i khana pateng ki bakum ka jaj men rewi dan ka jing perkhat jongi kalong ba kani ka documentation kala ban poi hadu sanspa page but yakini ka documentation nginra kum ka sakhi ka ba em bat ka bakhlan bedai bat ka jing dawa bat pedung ya tin khasi apo ka khnet ka bapra nata shu agri ka documentation lani ka jing lum jing tep kan long ro ye ka jing don ki nong pule khasi
hadu ki skul ba nadu ki skul ren shushu ikinong ikai khasi ki pala le se banlong kom ki expert hagabe dei bat kajing pet menia lane examine yaki examine thungkam ki ba phero ni competitive exam lada kektien khasi ka yo rong ha ka khnit ka bapra mar klem pep kan sa yo ban yo kawai ka pepa ban rong kum ka subject ha ka UPSC exam ikini ki dong ki benta ki bangi na perkhat bangin penrong ha po kata ka jinglom jingtep lane ka documentation ibaya dai bat ka jing dawa ban penyo kektien khasi ya ke jaga ke bebiang haka knet ke bapra kita ki long katu ke lagi kam ke ba komson ke ba ngilai sim haka ni ke jingalang menta kasmi or sakoi de ke ba don kam kalong ba ngila pendat ya ke penbha penthmai ya ka riti traikam jangka kasi other society namar boro silenter kenika society kadang long baik ka society ke bala su register apo ka Society Registration Act ternai menta bade kalong ke khasi sahitya sabha po jongka jela bala krishan pisa da ka sarkar ti namta ke jingtip jongpi kani ka snem arjar arpuwai arpuar kadang long ka sien ka banangkom ba ka sarkar megalaya kalau ai ya ka annual grant ya ka seng bat ka grant ka bangiyo nam tagas nem arjar arpuai arpuar kalong kumba khat riulag tingka bat ngila pha biang ya ka mang tingka jong ki trekam jong seng nam tagas nem arjar arpuar arpulai ka balong khat nyolat tingka de lengba kini ka jing bei tingka jong sarkar ngin sala e ka ban trekam me kini ki kam jong ka seng nang ne sakmat adu kini kisnam ki bal adat ngila le ya kata bat menta gasngi ngaklem ong mende andrei menta ngila rai shusho ban ai kusnam ke es ki bahe marks do ye gitu ki bapas ya ka BA khasi honors bat ya ke MA tidak ka bangi kentu yaki perchlor ki bakin pule ya ka literature khasi kabamot ba kin yo bha ya ka ban suther ban ngamjeleo ban slotho yaki jingi kai kibedai ba kariti ka dustur ka culture ka jomi tiki khna ki ba pule khasi hi kiteb bha ya kar kom im jo khasi ya ka perkhat khasi ti kani ka long ka we ni ki benta ki ba ka khasi author society ka no sunyang ngala ban ong hak be dai bat ka perkhat khasi lane ka jingpene batsa ya kariti ka dustur ka culture khasi